Haka arpu kandai tere ujemang arja arpusan kinong Shillong gi balaj wat yo ba san kupar lengkoi ubelahap hakawa Umngi man haka arpusan tere ujemang arja arpusan kat ba udang wan tong do kila yo I ya kawai ke Metïap ka baper haki Lat-Lat Jong katoi kawa ka baklan. Ki Lat-Lat kani kawa kila kenyat ya katoi ka Metïap ka bala subajur ba kadai ke Jong ba san kupar nak Shillong lau blai segi benta kap mau Jong katoi kawa. Kat haduk bala pelat ya kani ka kubur la ong ba 4 la bantan ya ketika Metïap Ryngkew nomor ka jaka kolong ka basok sat palat ban hiar. Kumman syukrau ba upa san kupar lengkoi arpu arsnam garta na Shillong lau blai la suba bola du la ka jing hadin bola ha bat ngam jelop hakawa Umngi kat ba udang lek tong do bat kilai ngot kiwei pat ki paralog. Laong bagani ke jingja kala ja haka janmit jong ka arpusan tarik jemang arja arpusan haka por kumbahin rush tangi haka wei ke jaka ka bagi sat khot ka shar ka bajengai tang kumba ar kilometer na ka jingking wa Umngi haka surok ba mau kerwat sa Shillong. Laong bolami na yeng haka por lai beje janmit ringkat bat lai ngot ki khna bat de haka por nyu dunai bola ur bat ha haka tekawa ka baklan ba bat ka balong krem. Haka step jong ka arpo hundro tarik jemang arja arpusan nakaliang jong ki pulet ngam gi bana Shillong ringkat ki pulet ka mau kerwan kila poi haka teka jaka ban saya ka met jong Henry Kim Shamla ban lap ya ka. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.